ha ka kam rep bad ha ki liang kiba da baroh. Ai khublei kyrpang ruh ïa u Bah Long Lambor Malngiang, u paralok uba ju ïaleh election la Nonglait. Te mynta pat shisyndon ka la dei ka pali ka jong i candidate lane i kyrtong, i Doctor D R L Nonglait, iba long i candidate lane u kyrtong jong kane ka by election na ka Shillong parliamentary seat. Te namar kata ka la dei ka por ka jong i. Paidbah baroh kiba don shato sharud surok, kiba don shane shajan, lehse phi kwah ban wan khnang ha kane ka miet ban ïohsngew ïa ka jingkren ka jong i. Nga kyrpad ïa phi baroh sngewbha ban wan shane sha madan. Ym jingeh jong u paidbah jong ka jylla ka jong ngi. Hynrei la shu pynlong tang kum ka jingïaid kai thamula. Khlem nud ban wan ban ïakynduh bad ka sorkar kaba la khmih lynti ïa kata ka jingai jingmut ka jong ki ban tei na bynta ka imlang sahlang, ban tei na bynta ka ri bad ka jaitbynriew bad na bynta ka jylla hi baroh kawei. Kam don. Bad ym tang kata, ngam klet ha ka por ba u Bah Ardent u ïalam ban pynïaid ïa ka jingïakhih pyrshah ïa ka MUDA ha ki snem kiba la leit. Baroh baroh la ïashim bynta shitrhem. Baroh baroh la ïashim bynta shitrhem da ki paidbah da kaba ban pynbieit khlem pynshai kiei ki kyndon, kiei ki mat, kano ka section, kano ka clause, ka lynnong kaba kumno kaba ym ïahap dur ban weng ïa kata, ban weng ïa ka jingeh jong u paidbah. Hynrei la shu pynshit ba ka sorkar kaba sniew, ba kane katai kaba sniew dei ban ïa mih paidbah bad kumta ter ter. U paidbah ha ka jingshongshit um sngewthuh, um sngewthaw, mih la ka mih, leit la ka leit, ba ïoh shong ba sei. Da la poi shatei sha madan Malki ïa rally, na khmat na khmat la ïaid. Don ki longkmie kiba la shah siat da ka tear gas. Ki jaiñ kyrshah ka la her lut shadiang shamon, la kyrweng lut. Slipper ka la hap lut. La shah tied tu la thi ha ki pulit. La sakma Bah Ardent, la shah rngai, la leit sha shapoh secretariat. Ka jingkular ïa u paidbah khlem long ei ei. Tang ka jingpynbieit suda. Hynrei don iwei i longkmie da kaba burom map lada i don hangne. Haba i leit ha kata ka lynti kaba shu shah pynthame khlem tip ïa ka nongrim. Poi ha Mlarting, slipper shiliang la jah. Shong na khmat. Ong ïa i driver, ei pyrsa. Nga ïa kata ka MUDA ngam ithuh dei kynthei ne dei shynrang. Namar khlem shai khlem tip bapli kynrad ïa ka nongrim. Leit la ka leit. Tang ba pynshit ki paralok. Ka jia kumjuh mynhynne 6 tarik. Ka jia kumjuh mynhynne 6 tarik. Mano ba peit ïa katu kawei ka news jong ka Hub News. Ka la kylli ïa kitu ki paidbah kiba wan ïaid kjat lang bad Bah Ardent bad ka party VPP. La kylli ïa